Ka ding ka baklang ka la bam duh ïa kawei ka dukan ha ka shnong Sohkilo, East Jaintia Hills, ha ka jingjia kaba la jia ha ka 26 tarik Rymphang, ha ka por kumba 1 baje shiteng mynstep. Ka Kong Tilda Bamon, kaba pynïaid ïa kane ka dukan kaba don harud surok mynta, la palat 28 snem, ka pyntip ba ka daw jong kane ka jingjia la suba jur, ba ka dei na ka jingthut ha ka bor ding elektrik. Ki nongïaid lynti kiba ïohi nyngkong ïa ka ding ki la leit ban kyrsiew marmar ïa ka ha kaba ka la lait thaw da ka sait, da kaba pyndonkam tang da ka ben, bad ym shym la don mano mano ba mynsaw. Ka jingduh na kane ka jingjia ka long kumba 8 haduh 10 lak tyngka, kata kynthup ïa ka fridge, ki tiar ki tar bad ki mar ki mata. U Govinda Rajbongshi, uba sah ha kane ka jaka, u dang ïohthiah hadien ba u la ïohsngew ïa ka jinglynñiar jong ka Kong Tilda. Na ka liang jong u, u suba ba kane ka ding ka sdang na shabar jong u pud, kata ka lah ban dei ka jingthang namar ym don ka lain bor ding ha kane ka jaka. Ki kali pynlip ding ki la wan poi hapoh ka shiteng kynta ryngkat ki san tylli ki trok ïakhun haduh 4 kynta ban lah ban pynlip ïa ka ding. U trai jong kata ka jaka, u Bah Farewell Bamon, haba kren lyngba ka phone, um shym la suba halor kano kano ka kam bymman halor kane ka jingjia, bad pynpaw ba ka jingduh ka long kumba 20 lak tyngka, kata kynthup ïa ki dieng ba la buh, ki tanki buh um, ki tiar ki tar bad kiwei pat ki jingdon jingem. Kane ka jaka ka dei kaba don ïa ka karkhana dieng ha ki snem kiba la dep. Na ka liang ka Kong Tilda, ka la kyntu ïa ki bor sorkar ba dei khmih ba kin pynïoh ïa ka lad jingïarap namar ka dei kaba im jakpoh tang lyngba kane ka dukan. Sohkilo ya. Ui. Pyn yung pyn karkhana ba dep plang ba ya. Baroh dep na. Pe, pe, pe.